Ka Seiñ Kur Shylla Khasi Jaiñtia ka la lum lang ïa ki khun samla jong ka kur ha ka 3 tarik u Nohprah 2022 ha ïing sah jong Bah Wailadmiki Shylla ha Barik Shillong. Katei ka jinglum lang ka Seiñ Kur Shylla Khasi Jaiñtia ïa ki khun samla ka kur ha ka jingïalam u President ba rangbah u Ma Pyrkhat Shylla ka dei na ka bynta ban seng noh ïa ka kynhun ki samla kur kaba la tip kum ka Seiñ Samla Kur Shylla Khasi Jaiñtia kaba la pynskhem syndon mynta ka sngi ïa ki nongkitkam bad ki dkhot ki jong ka. Katkum u President ba rangbah u Ma Pyrkhat Shylla u la ong ba ka jingthmu jong ka Seiñ Kur Shylla ban seng ïa ka kynhun jong ki samla ka dei na ka bynta ba ki khun samla kin ïoh ban ïarap ban kit ban bah na ka bynta ban lah ban teh rasong ïa ki para kur ha ka Bri u Hynñiewtrep baroh kawei. Mynta ka sngi ka 3 tarik jong u bnai December jong u snem 2022, ngi kum ka Seiñ Kur Shylla Khasi Jaiñtia, ka jingthmu jong ngi ba ngi la seng ïa kane ka Seiñ Samla Seiñ Kur Shylla Khasi Jaiñtia ka long ba ngi kwah ba ki samla ruh kin don kata ka jingkitkhlieh na ka bynta ban kyntiew ïa ki jingdonkam jong ka kur ka jong ngi. Bad mynta ka sngi na liang jong ngi ngi kitbok kitrwiang haba nga dep ban pynskhem ïa ka Seiñ Kur Samla Seiñ Kur Shylla Khasi Jaiñtia ba kin long ki ban ïa kit ïa bah lang ïa kiei kiei kiba bun ki kam ngi sngew kum ki samla ki dei ba don bynta lang ïa ngi ha kaba ngin ïatynrong lang ïa kino kino ki jingdonkam jong ka kur ka jong ngi. Bad ha kane ka por na liang jong ngi ngi kitbok kitrwiang ba kumba ngi thrang ba angnud ba lyngba kane ka seng jong ki samla ha ka kur ka jong ngi ba kin long ki lawei kiba nang pynkhlaiñ ban nang wanrah ïa ka burom ïa ka nam jong ka kur jong ngi na kawei ka por sha kawei ka por. Katkum ka juk kaba ngi ïaid mynta ka long ba ngi i ba ha la baroh ki seng kur ki don na la ki seng kur ngam ba ban pynkhlaiñ ïa ka seng kur bad ka jinglong chibynta ruh ba lyngba ka seng kur ngi i ba ki don kita ki dak ki shin kiba long ba kiei kiei ki jingduna ruh ka long kiba ngi suk ban ïa pynbeit. Bad ka long ha kata ka dur ba la jong ngi ruh kum ka Seiñ Kur Shylla Khasi Jaiñtia, ka jingdon jong ki samla ka long kawei na ka bynta ba ngi kwah ba kin kiew ha ka pule dangle, ha ki kam sport kumta ter ter, ha kaba ngin ïa kit ïa bah ruh ha kiba bun ki bynta ba ngi kum ka kur ngi donkam shisha ïa ki samla ba ki wan shakhmat ba kin ïa tynrong lem ïa kane ki jingeh kiba ngi tyngkhuh ha ka jingïaid lynti ki jong ngi. Namar ba katkum ka jingïaid jong ka por ba long ba ngi i ba i donkam bha ïa ki samla mo ha kane ka juk ba mynta. Namar ba lyngba jong ki ruh ka long ba kumba nga ong mynne ba ka jingtreikam jong ngi ka long ba ngin ïa trei ryngkat bad kaei kaba ngi thmu, kaei ba ka ngi thrang ban kyntiew ïa ka kur jong ngi lane ha baroh kawei ïa ka state bad ka jylla jong ngi ruh ka long ba ngi donkam bha ïa ki samla ha kane ka por. Ha kane ka por nga phah ruh ka message lyngba jong ngi kum ka Seiñ Kur Shylla. Ngi kwah ban ïohi ba baroh ki kur kiba don ha ka Bri jong u Hynñiewtrep ba long ba ki ruh kin pynkhlaiñ ïa ka Seiñ Kur. Namar ba kumba nga ong mynne ba ka ïapher na kiwei ki kam shnong kam thaw lane kiwei kiwei ki seng. Namar ka kur ka don na ka snam kur. Te nga kwah ban ai kane ka message ba kiwei kiwei ki kur ruh ba kin nang pynkhlaiñ kumno ba ngin ïatrei ha ka kam kur. Bad ka long ka jingkyrmen ruh haba ngi khlaiñ ki kur ka long ba kiwei kiwei ki ha ki imlang sahlang mo, ha ki shnong ki thaw lane kino kino ki bynta ka long shisha ba ngin lah ban wanrah ïa kata ka kumba ki long shuwa mynshuwa ka la saiñdur ïa ka ngi ïa ka riti ka dustur jong ngi ba kan long kaba khlaiñ bad ka long kaba nang neh na kawei ka pateng sha kawei ka pateng, kata ka jingïaid ka jingïajan ka jingïarap kylliang ka jingïarap kylliang ka jingïakyrchan kylliang ha kino kino ki bynta ba ngi donkam. Kur Shylla jong ngi Khasi Jaiñtia khamtam ïa ki nongïalam na ka central body kiba la don kane ka jingthmu ki ban form ne ban seng noh ïa kane ka seng samla ka Kur Shylla Khasi Jaiñtia hapoh ka Bri u Hynñiewtrep jong ngi. Bad ngi na ka liang jong ngi kum ki samla kumba ong ki samla dei ki lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kum ki samla hi kum ka seng samla ka kur hi ngi don ka jingthmu kaba kyrpang eh namar ngi kumba ngi sah ha Shillong ngi shai lap bha kum hi ka kur jong ngi ka donkam bha khamtam ha ka khia ka shon khamtam ngi lah ban ïarap ïa ki paradoh parasnam jong ngi lyngba ngin wad ïa ki lad lynti kumno ban pynlong lynti ki sha kita ka khamtam eh ha ka koit ka khiah khamtam eh ba ngin lah ban ïarap ïa ki ban wad ïa kita ki paralok parajor kiba kloi ban ai ki kata ka snam. Bad khamtam eh ka jingthmu jong ngi kum ka seng samla ruh ngi don ka jingangnud kaba kyrpang hapoh ka kur jong ngi ba ngin lum ngin lang ïa ki para samla jong ngi ha kylleng ki shnong ki district ban ngi pynwan saiñdur ïa ki ha kawei ka thong ba khnang ba ngim lah ban pyntyllun ïa ki kam jong ka kur. Hooid lehse kumba ym mait phang i president i ma Pyrkhat iba la ong ba ka kur jong ngi ka donkam ïa ki samla, ki samla ki long kita ki rishot ki ban pynïar ïa uta u tnum tyndai jong ka kur khnang ba kiwei pat ki kur lehse namar da ngi kheiñ shibun ki kur jong ngi ki bym pat, ki la tip kane ka kur jong ngi hynrei kim pat lah ban ïadon bynta lang bad ngi. Ngi skhem lyngba kane ka seng samla kur jong ngi ngin lum ngin lang katba lah eh ïa ki para kur. Kum ka jingngeit jong ngi hi ki Khasi Pnar ba haba ngi ong haba im ka ktien im ka jaitbynriew. Bad haba im ka dorbar kur, ka dorbar hima, ka dorbar kano kano dorbar raid ruh ka jaitbynriew ka im bad ka ïeng rasong.